Kane ka surok ka dei hapoh ïa kane ka shnong Mawlaiñ. Ba wan na i thaiñ Langpih shaduh Dronpara. Kane ka dei ka surok spah sngi ba trei hi da ka shnong Mawlaiñ. Ïa ka sniew ka long kumne. Ym long ban ïaid kali ha ka por lyiur. Ym long ban kit ban bah. Ym long ban ïaid kali rit. Tang ki trok bad ki pick-up. Peit ki jingsniew ka surok. Isynei bad sangsot. Ngin phai sha kine ki thaiñ jaka kyndong jong ngi. Sha kane ka constituency Rambrai Jyrngam. Ka long kumne. Shaei te ki nongmihkhmat, shaei te ka sorkar ba don ka bor. Khlem ïa peit lem, khlem phai khmat lem, khlem sngewsynei lem. Kine ki jaka kyndong ba long kumne, ki surok kiba don kum kine ki jait surok ki don hapoh kine san tylli ki shnong. Kawei ka dei ka Nongmawlaiñ hi, ba ar Nongsohram, ba lai ka Sohmarang, ba saw ka Nongma, ba san ka Nongmalong. Hapdeng kine ki san tylli ki shnong ki surok ki long kumne hi. Te hooid, ngim lah ban len ïa ka jingshisha. Ki nongmihkhmat jong ngi na kane ka constituency Rambrai Jyrngam kiba la jop teng, hynrei kim lah leh ei ei. Ki hi kumne hi. Ka jingshisha la dei ban poi ka rong, jingshisha la dei ban pynbha ïa kum kine ki surok. Te isynei sangsot haba kit ïa ki nongpang, haba kit ïa ki bashitom, ngim hap mynsiem ban hap ban shna da ka krong ban bah ïa u briew naduh nangne shaduh jaka ba don kali sha Tynghor, jaka ba bha surok. Te mar ka jingpoi dier por, da bun na pdeng jong ki ki la khlad ha shiteng lynti. Khamtam ïa ki kynthei ba armet, bun shu kha shiteng lynti. Ka daw ka long ba kam lait kali bad ka sniew than katne kane ka surok. Peit ïa hangne, peit ka thliew, long mo ban ïaid kali haba ka surok ka long kumne. Peit. Te ha kiwei ki shnong bad kiwei ki constituency kam long shuh kumne ka surok. Ka surok ka la bha, ki la ai da ka rong bad ka leit ka wan ka la suk shibun eh. Haba ngi kit ïa ki mar rep ba ngi rep, haba ngi kit ïa kino kino ki jingrung dam ki tiar ïing kum ki maw shyiap, ki narot simen, te shem shitom haduh katta katta. Na ka daw ba sniew ka surok, ym long ban ïaid. Te peit shane ha kane ka video jong nga bad kine bishar hi ma phi. Te kumta la kyrpad ïa ka sorkar ba don ka bor, khamtam ïa u nongmihkhmat jong kane ka constituency Rambrai Jyrngam ba phin phai khmat lem bad sngewsynei lem ban pynkloi katba lah ban pynbha ïa kane ka surok. Te peit ïa uta u Mawpsam u don nangtu kano, khamtam ha kine ki jaka kiba la long kyndong, ba dang ih sahdien, peit shi khunswet la shah ibeiñ haduh katta katta. Te khamtam nga kyrpad shuh shuh ïa ka seng bhalang dei ban kren lem ïa kitei ki minister kiba don hapoh secretariat, khnang ba kin peit shkor, kin phai khmat lem ha kine ki thaiñ kyndong kiba don surok kum kine. Te shaei kita ki lad pynroi kyndong sha ki nongkyndong, shaei ki development kiba kiwei ki shnong ki ïoh, kiwei ki shna ban pynbha ïa ka surok. Te sha kine ki thaiñ jong ngi ki long kumne. Haba long kumne ka surok, kano ngi kordit ba jynjar paidbah ba leit ba wan, ba kit ïa ki nongpang, ba kit ïa ki mar rep. Te kumta na kane ka daw bun sien ngi hap kum kine apot kine ki jynjar ha kine ki thaiñ bad ki kyndong jong ngi. Te tang ïa kine ki khubor, khublei shibun.